Kinongilam kami gelaya SSE School Association MSSASA haka jingelam uba Aristotle Rumbai President haka arpo nyo tarik naiwing araja arpsan kala lej banya kendu yo ba lakmen rumboi menteri ubarai kami yakatanat pulih putih ke sarkar jela kum ke jingbut dien halor ki mat jingdawa ke association. Habakran sikilat pathai kubor na kaliang uba Aristotle Rumbai ulaong. Bakumba ka sarkar kala kular ban pentray kam da ka pay structure bathamay na kabanta kinohikai SSE habaro koy ka jalami galaya menteri ulaong. Baka kam kalayat chat badan pentray kam no yaka haswa ka Christmas. Nolol kita ulaong ru hagabe daypat bagajing hab ban tho examen teachers eligibility test kinohikai na kaliang menteri ulaong. Bahaki tayo banwan select hi shanong ba Delhi banyak kran halor kani kakam. Kabah kani ka meeting mentakas ngi ya follow up ye kitu ki pending issues ki jongi ki bana kaliang jong ka government kala ai ya ka commitment hak ini ki banai ki bana dep. Kita ki issues ki long kume ka number 1 hakapai dei ban pentri kam ya ka pay structure na bentaki SSA teachers habaro ka we ka jela Meghalaya. Nakaliang jong i Honorable Education Minister ngi sukumen ba ipentip hangi mentakas ngi ba nakaliang jong ka department kala ya syai menta ban kolek ya kidata hakabai dei bat ka service lani ka length of service jong kini kinohikai SSE ki bahip ikai hapo state Meghalaya barokawe pi balai ki hable ya kane ban supun kan mau hak tu meeting ke bangi di Kendo bat bala chair dari Honorable Chief Minister Isar Kondar Ki Sangmak bala long khatitrik jong 9 Oktober hang tu ngila simlang ya ka decision ba on pentrai kam ya kane ka pay structure da ka ba simru ya ka secure ya kane ka ka length of service ka length of service te kalani ka year of service ka bangi la don hak kam kum kino ka SSA te ya ka ya ban kolek ya ka data nakaliang jong ka department kala dep in stock ya baro kini ki STSEO ban penbiang ya ka data bat ka kam kadang ya syai menta ban nakaliang jong i Honorable Education Minister ya pentip hangi ba ka government kalong very committed ba shwa jong ka Christmas kala ban announce ya ban pentri kam ya ka pay structure na menta kinong hikai SSA bat ka barlong effective flow na do shitrik uknai April arja arpundriu kata di number 1. Number 2 ka issue ka bangi kren menta kalong hakabai dai bat kanika special tet mo kani kalong ba hadin kumba TV hadin ba ka Honorable Supreme Court ka shitrik jong September 2006 kala pumi ya ka ruling ba baro ki in service teachers respective of the length of service ki haban pendep ya kanika teachers eligibility test te hakabai dai bat kani ngila follow up menta kasni but nakaliang jongi Education Minister ia tu hangi ba hakabai dai bot kunu ban kondok ya kanika teachers eligibility test ka department kala de pen kre na dong shadong henry ka concern jong ka government bat ka education department bat maihi kum Education Minister kalong ba ya ka eligibility criteria lakini kinong hikai ki baladon no paha ka service kilan em ban appear ya kanika ter ti ya thu hingi ma hangi mentakas ngi ba next week in Lake Delhi bani kendo ya ki concern authority jong ka Ministry of Education bat kumjuro ya ki concern authority jong ka NCTE khnang ban seek clarification hakabai dei bat kaneka eligibility criteria markat kum ka jingkwa ahi lani kat kum ka jingkhat hi jong ka government ba ka NCTE bat ka Ministry of Education bakin consider ya ka service jong unong hikai kum ka eligibility criteria tiknang ba kan long shai la ka Government of India kan consider na em ya kan nakaliang jong ka Education Department ba nakaliang jong i Honorable Education Minister daladihi in Lake Delhi next week na banta kanika kam kabalay pat ngili kren hakabay day bat kanika age relaxation na banta kinohikai SSE bakin yo pan apply kam hakini di government LP lene UP school balong vakan kumba pila atip nakaliang jong ka kabinet hauna December khatway trik jong na December arajar apusau kalami kawai ka office memorandum kebala grant nakaliang jong ka kabinet kala grant ba kini kinohikai SSE bahkan extend ya ka age jongki ban apply kam hagi government LP UP nakalai punyusnem syaka sapo san
Perkani country kam tang mentah gini ki schedule tribe but schedule caste unde yaki general category. Ti nak kalian juga association nak baide berkani ke bentang ye keren mentah kolong ba nak kalian juga government kan consider saiwei bentah but ita ilong ba kan ai ka one time consideration ya gitu kinong hikai kibala overage hakapor bapenmi ya kan ke office memorandum 11 December 2024. Te hakabai de berkani ka benta na kaliang jongi education minister ila kren da basai namar kani kam syong tang haka department jongi in sa review but ya kani ka benta but in sa kren ro but ka personal but ka law department hakabai de berkani namar ila pentip hangi ba house name arajar pulai na kaliang jong education department kala depan ya ka one time relaxation nakabanta kito kinong hikay kibala pas ya ka teachers eligibility test house name arajar arkuway but kibala overage bakin yo ban apply kam house name arajar arkulay haki government LP but UP but ya kan ka government kala dep aya ka one time relaxation ti yong ba la ka government kan consider biang na em ya kan ka jingkwa jong ikum ka association nakabay de bagni benta ila ong ba in sa console but ka personal but ka law department but isang petik pat yang hagni ki tendency. Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai kan diat bat ka bathau bha kam kta i ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba madon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.